shi bynta ban rakhe ïa ka jingjyrngam ka mariang ryngkat ka pahuh pahai ha ka jingdon ka um ba shngiam, ka koit ka khiah bad ka lyer batemon batesi ba syiang iwbih. Ka Law Majaw Foundation ryngkat ka Seng Samla Mawlai Phutmuri bad ka Mawjam Event Network ki la pynlong da ka program thung tynrai dieng. Katei ka jingthung dieng ka la long ha ka 16 tarik u Jymmang 2026 ha ki bynta ka khlaw ba ju bsah um ha Mawlai Phutmuri bad kaba don ruh ïa ka um pynthor bad ka um shyngiar. Ki jait tynrai dieng ba la thung ki kynthup ïa 100 tynrai ki dieng kum u Ilex khasiana, nangta u Prunus undulata, u Pyrenaria khasiana bad u Mongolia champaca lane u dieng rai bad ki jait dieng ba ju pynmih syntiew. Kane ka jingthung tynrai dieng ka long ruh kum shi bynta ban ïoh rakhe ïa ka sngi kha ban sa dap 80 snem jong u nongrwai ne u kaitor na Ri Lum Khasi uba ju mih ha ki rynsan ki sur rwai ki nongsepngi. Kata u Bah Law Majaw u ban sa ïoh rakhe ïa ka jingkynjoh kaba 80 snem ka rta jong u ha u snem ban sa wan, u snem 2027. Ka phang pdeng jong kane ka jingthung tynrai dieng ka long Plant More Trees, Give More Life. Kiwei kiba la sakhi lang ki kynthup naduh u Rangbah Dong ka Mawlai Phutmuri, Madan Heh West, u Rangbah Dong Madan Heh East B, ki nongïalam ka Seng Samla Mawlai Phutmuri, Seng Samla Mawlai Pyllun bad ki nongïalam ka Seng Longkmie Mawlai Phutmuri. Namar ka jingdon ki dieng, ka jingthung ïa ki dieng ka dei namar ka jingkoit jingkhiah jong nga jong phi ïa baroh khoit. Tang dei ba kynhap la ki pateng pat de, kata ka koi pom sandu. Te kaba ar pat de ka dei, kane ka dei u mawkyndon ba nyngkong duh na ka bynta la shem snem ba u Law Majaw un dap 80 snem. Te nga kwah ban da ka kam hi, ka ktien katu kan long tang khyndiat, dei ka kam kan kham bun. Te kongsan ïa kata hi, da ka jingim jong ngi don ki briew kiba im mynta te 80, 90 haduh 100 tam. Te hynrei hato pyrkhat phi lada ha ka sngi kha jong ki ne kin thung uwei u dieng. Te hapoh India ngi don ba palat sha ka billion. Te pyrkhat lada man uwei u briew ngin thung. Te kata mut ka India jong ngi lei ka la shongshit bha kein. Tang mut ka dei ka um ruh ngi ïoh, ka lyer ruh ngi ïoh. Tang ka dei ka jingkoit jingkhiah baroh khoit. Tang kumta hi. Bad kane ka jingpynlong ka jong phi ka dei kaba shisien, lehse ka nang dei ka sien kaba nyngkong ne lehse phi la organize ne shuwa? Em, ka kylleng kylleng mynshuwa ngam ju ïakren bad kine ki ong social media. Wat ha kine ki TV lane la no kino ki media platform nga shu trei beit lade ki marwei. Lane dang don paralok jong nga ar lai ngut tu ngi leit kylleng kylleng. Ngi leit thung dieng sha ki skul. Hadien pat de, ym dei tang napoh Shillong ne jong, wat sha ri Dkhar ruh nga shait leit. Te hynrei ngam ju kwah kein ban, hadien pat de u founder jong kane ka Mawjam Network pat de, Mawjam Event Network tu ong em ba deng, ma deng. Ong te phi leh ni ki briew kim tip, te nga ong em kam, ngam kwah ba ki jingshai, ngam kwah ba ki briew kim tip namar ka bha namar balei ngan hun ka mynsiem jong nga. Kongsan dei ta ka daw hi. Ïa dei mo ong phi ong ka bha hi ba ki briew kin tip. Ym dei ba phin ïoh ta ka nang burom, hynrei ba phin long kum nuksa. Te nga la pyrkhat ta ka jong ju, oh, te me ka biang kata. Ong men ta nai pynbud ktien tang ta ïa trei no du. Tang kata hi, te nga sngewtynnat pat de ruh. Namar nga dei napoh Phutmuri kane hi, te kine ki seng samla Mawlai Phutmuri ruh ïa wan. Wat president jong ka seng samla Mawlai Pyllun ruh mo u ruh ïa wan. Te kane ka dei ba sngewtynnat kein. Te long mynta namar ka ngi hi, ka jait ngi, ngi briew barit, ngi dang ïa pra, ngi dang ïa separate. Te hynrei kum ine i jingtrei jong ngi, jingleh jong ngi pat de, te ngi ïa lang kumne kein, ngi ïa kynduh lang. Te kane kein ka dei ban ai mynsiem ïa kiwei. Ka jing mynta, ne ba kongsan ka dei ïa kiba hadien na bud kein. Ba ka jingthung ïa ki dieng, ki wanrah ïa ka um ba ngi dih, ki wanrah ïa ka lyer ba ngi ring mynsiem. Te kata ka dei ba kongsan duh. Ki teng khamtam ki por ba ka rang ki thang ei ei lehse. Hooid, ym dei tang kata, ym dei tang ma ki thang. Te kiba ki Ki don ki khynnah ka la nga ju i da lade kylleng kylleng. Ki kdiah lei lei kim don kata ka jingburom ïa ki dieng ki siej, ïa ka khlaw, ïa ka tap, ïa ka mariang, kim don kata ka jingburom bad ka jingïeit. Phi da phi ïeit phi burom phin ym leh mynta. Ka long da ïa ka samla lane ïa ka tnga jong phi mynta, da phi ïeit te mut phin ym shoh phin ym dat em. Te ka long mynta kan phi ïa ka mariang, te ka long mynta kan phi. Te ngi ïaleh katba lah ba ngin ïa pashat ïa kane ka jingong ïa kiwei kiwei ruh. Em phi ïa phin pom ïa u dieng. Ba wa tong ar lai tylli. Ym dei tang mynta, ïa ki khun khlieh jong phi kan ïa dei na pud. Namar ka lyer hi kan kham khuid bad ka um ba ngi dih ruh ngin ïoh. Namar mynshuwa nga kynmaw ba nga kham khynnah ïa lade. Kane ka um shyngiar hangne bad ka teng te ka pynthor ka um. Kine kim ju duh kan ïaid barabor. Namar ngan hap leit sha poh Panikheti ruh hapoh Assam. Namar hangto ka don kawei ka jaka kaba ki khot ka good stock. Ka Panikheti, kane ka dei ka jaka nangta ki duhalia. Kiba ïa rwa ïa tem sngewbha. Te hangto nga la don lypa ki dieng ki ïeit. Te kato nga sa leit ïa u bnai. Kane mynta la don 100 tam, jingshah nga mut ban buh 80 hi kan. Ma hadien pat te u don ne u Ritemo, ba dei jong ka botanical, bad u share lang. Te mu u ruh ong, mano shim rah lang ine i dieng ruh. Te ki la ai ine i dieng. Ta ka daw ki don te ki briew ki ong ban shim thung ine i dieng kseh, nga ong, dieng kseh nyngkong u dei u dieng ba kham nap ha. Um kwah ïa ki jait dieng ruh. Bad ba ar pat ka dei, um dei u dieng jong ngi te. Te nga pyni barabor ba ngi dei ban thung da ki dieng tynrai shnong jong ngi kumne. Ki kyrteng la klet ki namar kito ki kyrteng, ki khot ki ktien Latin ki don kine lei. Ki don saw jait kine. Namar u don pat uwei u jait dieng ba ïoh na Weiloi. Saw jait dieng dei. Uta lei u la, ki la ong ba u la duh jait. Na ka jingïawad te to lap sha Weiloi. Te don ba u Ritemo u ai nga 10 tynrai ka jingïoh thung hangne ka. Namar ki phi la i em khlaw jong ngi ne sha Ri Bhoi ruh. To ka Ri Bhoi na ka ma sha ba na khynnah lei lei to. Ka tu ma kordep ba Ri Bhoi to. Te ki dieng suda. Ym don dieng te, ym don ni, ma u dieng te ym dei jong ngi. Hynrei mynta pat de la lut phin leit shapoh West Khasi Hills. Shatei ruh ki khlaw tap ki dieng te la kyllen lut baroh. Hynrei la cross ïa ka West Khasi Hills, na rung pat de shapoh Garo Hills, ki dieng ki la